Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, North Khasi Hills District Unit na Ri Bhoi, ha ka 23 tarik u Lber, ka la byrngem ban buh hi noh da la ka jong ka khyrdop ban talasi mynder ha Umling. Namar ka ong ba haduh mynta ka jingdon ka entry point ha Umling kam pat lah satia ban teh lakam na ka jingwan rung be-aiñ ki mynder sha kane ka jylla, kumba la thmu da ka sorkar ban teh lakam da kaba buh ïa kane ka entry bad exit point. Ka seng ha ka jingïalam u Senior Vice President u Bah Lumlang Mawnai ryngkat ki dkhot ki la hiar ban jurip ïa kane ka entry point bad la kynnoh ba ka jingdon kane ka entry point kam pat lah satia ban khanglad na ka jingwan rung be-aiñ ki briew kiba na shabar. Kumba ka long haduh mynta, kane ka khyrdop ka dei tang ban teh lakam na ka jingbit ka khlam COVID-19 na ka bynta kiba wan rung sha ka jylla kiba hap ban test ha kane ka khyrdop. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingjurip ïa kane ka entry point, u Bah Lumlang Mawnai u la ong ba ha ka jingleit jurip ka seng ki la pyrshang ruh ban wad jingtip na ki nongtrei ka sorkar kiba don ha kane ka khyrdop. Bad kumba la ïoh jingtip, ki la ïathuh ba kumba ka long haduh mynta, ka kam kaba ki trei ka dang dei tang ban peit bniah ïa ki briew kiba wan na shabar kiba hap ban test ïa ka COVID-19 shuwa ba kin rung sha ka jylla. U la ong ruh ba ka seng ka la ïoh jingtip ba bun ki briew kiba wan na shabar ka jylla kiba thmu ban wan trei bylla ha kane ka jylla ruh la pynhap kyrdan lang kum kita ki nongwan jngohkai pyrthei. Bad kumba long mynta, ka sorkar kam pat lah ban buh wat ïa ka tnat labour ban peit kyrpang na ka bynta kito kiba wan trei bylla sha kane ka jylla. U la ïathuh ruh ba haduh mynta ka sorkar kam pat lah ban pyntreikam ïa ki kyndon jong ka Meghalaya Residents Safety and Security Act. Namar kata, na ka liang ka FKJGP North Khasi Hills District Unit ka dawa jur na ka sorkar ba kan pynkhlaiñ noh ïa ki bor pahara na ka bynta kito kiba wan rung be-aiñ sha ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Ba lada ka sorkar kam lah ban teh lakam, ka seng FKJGP kam banse ban buh hi noh ïa la ka jong ka khyrdop ban talasi na ka bynta kito kiba wan rung be-aiñ sha ka jylla. नहीं, आप कहाँ में जा रहे हैं? कहाँ में जा रहे हैं? काम करने जा रहे हैं? काम कर रहे हैं। काम करने जा रहे हैं। तो आपको यहाँ में कैसा एंट्री होगी? काम करने जा रहे हैं। Tang ma ngi ma leh namar ki ma order ki ngi. Ha. Da ki ong ïa ngi ba don da kali ba ki ong ïa ngi shong ïa kali beh beh ki ngi leh. Namar ki ong te kanta ïa ngi la leh. Entry jong ka entry and exit point kat ka jinglap na ka liang jong ka seng mynta kam pat da dei shisha kata ka entry lane ka exit point kaba ki buh hangne na bynta ban pyntreikam hok shisha ïa kata ka kam kaba ki briew kiba nabar ki lah ban rung suk ha kane ka jaka jong ngi. Hynrei kat ka jinglap jong ka seng mynta ngi lap ba wat haduh ki labour department ruh kam shym don hangne. Ngi i ba ki labour ruh ki entry ha rukom kum ka jong ka tourism, kumba ki leit tourist. Hynrei kat ka jinglap jong ka seng pat mynta ngi i ba ki bun ki labour hi kiba leit ban trei ban ktah shapoh Meghalaya ki kim shym ïoh ïa kata ka rukom kaba dei ban leh haba ïadei bad ka jingtest bad jingpeit bniah ïa ki kot ki sla ki jong ki. Te na ka liang ka seng hi ka kyrpad jur ïa ka sorkar ba kam dei ban pynthame ïa ngi haba ïadei bad kane ka jingtest bad ka jingpeit bniah ïa ki kot ki sla jong ki mynder kiba wan rung sha ka ri jong ngi. Hynrei kane ka long pynban tang ban shu pynthame ïa ngi paidbah ba ngi ïoh ban ong ba ka la don ka entry point hangne hapoh Umling. Hynrei kane ka shu long pynban tang ka jingpynthame ïa ngi ki paidbah ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Hynrei kat ka jinglap jong ka seng mynta ka lap wat ïa ki kali kiba phet kiba ïaid mynmiet kiba shu ïaid beit nangtei ruh. Hynrei na ka liang jong ki security ki la ong pyrshah ba ngim don order ba ngin beh ïa kito ki kali kiba ïaid nangne. Hato kan don jingmut aïu lada ki riewsniew kim mut ban rung ha kane ka jaka, kin shu phet beit nangtei. Ki riewsniew hi bun sien ki ju phet beit lane ki ju ïaid beit. Hynrei ban beh ïa ki lane ban thwet ïa ki kim shym la ai bor ïa ki. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa Bah Prestone kumba i la wan plie kumba phi kular ha kato ka sngi ba phi plie ïa kane ka entry point. Kumba phi ong ban phin pyntreikam hok ïa ka, hynrei kaei kaei kaba phi thok phi shukor ïa ngi ïa ki paidbah jong ka Meghalaya. Paidbah ïoh ki paidbah kin sa shukor ruh ïa phi kumjuh. Te na ka liang jong ngi ngi dawa bad ngi kyrpad ba ngi da khreh hi pynkhreh hi ïa lade ruh ba lada ka sorkar kam lah ban pyntrei hok, ngim banse ban buh noh da ki gate bad ngin talasi hi da lade ïa ki mynder. Ha kata ka por wat nym ong ïa ngi ba ngi pynkheiñ ïa ka aiñ. Hynrei dei ma phi u nongshna aiñ ba phim lah ban shna ïa ka aiñ kaba shisha. Ngim banse, ngi kum u paidbah, u nongshong shnong jong ka ri bad ka jaid jylla hi baroh kawei, ngim banse ban ïeng ban talasi hi da lade ha ki khyrdop jong ki jaka bapher bapher, ha ki unit bapher bapher bad ha ki district bapher bapher, na bynta ban im suk im saiñ ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun.